Syakem no u projan lang thasa u badai u pulit asam halor ka jingtmu ban lebe ejot ya kawai ka khna ka badang rit rata haribhoi katai ka jingjia kala ajia ha ka ar phanyau terek unailar ar hajar ar husan ha ka shnong ka bahab hapo ka jingpe jong kamaulas nai au pus watla utei u pulit asam u bamut ban lebe ejot ya katai ka khna rit ula phet krat no hadian katai ka jingle hendrai la pha ya ka kanhun pulit shalom ding ha asam ha kaba la kemno ya utei upulit ha ka arpu pratarik unailar